Kajing play ni kitab Hosea na itulpa kala nong makhatway kadukhat kabaningkong basaw prabat kendai. Man bahu Israel dang kelung ngala iye yu panai jem ngala khot no yeu khun chunga pen ban kat ba nganang khot yeki kata kinang phet jangai nanga kiai terwa jingknya hakibal bat kiai thang dhup hakiblai thau pen ban dei manga ubalahi kai ki epriam ban yaj ngalara yeki hakik sangkti jonga Henry Kim Sham Latip bangalapan kia eki ngalaring eki daki telai jong jing ngau sen ai daki kenjeri jong kajing e bat ngalakalon long haki kum utau bara eu kunlung hadu kingap jong u bat ngalangu hadu haki bat ngalapsa eki kadono jonga kaleng a hapo jonga kajing ngau sen ai jonga kanang kham krau ban kham melung nganam aili ya kajing bitar bashar khai jonga nganam penjat shu ya ka ipriam naba ngalong ublai om ubriu ba khoj hapadeng jongpi bat nganam wan ban penjon kaktien jong utrai kasama prap kho ai ba khmat jong me katan shan yangi kutrai bat nyen salai im konong sharai Israel to sha skor ini meu ba shong khat halor ki kerobem to tan shan to kersiu ki berba jong me bat cawan ban pelai ini ai ba khmat jong me katan shan yangi kutrai bat nyen salai im ko blai ki pa to phai biangi karpat to jungo na beneng bat to pen cawan jungo eu neu ding wan bat to yadai u uding wan yau ba ka kti ka mon jong me kala thung ukhun ubreu yau ba melakam na kabantala dehi ai baga khmat jong me kan tan shan hangi kotrai bat nyen salai im kajing pule na gospel bukhot kat ko Matthews kala nong ka bashi phau ka record ka bahnyau haru ba khatsan ujisu laong haki apostol jong u to yalap kat ba bidang leng daong kahima beneng kalajan to pen ko gi bapang pen yemi ki bayap pen khoj gi basan yang lengkot be noi ki suj philayo ai phiru to ai ai wat hep ksiar na rupa ne pisa tingkai ai ki sai pan jompi wara plana ka banca ka jingle jompi lemne artli ki sapti lemne ki juti lemne uding do nabaw nong trai udon hok banyo ya kabam badah kanong ba na kanong red bapirong tawad yu brew bi beddor hangta batosa badu hadu bapindami na kata kajaka bapirong hapo ka yeng to ai ka jingkublai jingsuk lada kata ka yeng kalong ka babitor ai ba ka jingsuk jongpi kan sa aka lada kamlong ka babitor ai ba ka jingsuk kan phai biang shapi balan lada no priang subhai phi lamne sha skor gi ktir jongpi to kan thoyer no yu pum nagi gijat jongpi haba phimi nakata ka yeng ne ka shnong shisha nga ong hapi bahag sngi bishar kan khamjam ya sadom bat ka gomara ban ne kata ka shnong ka gospel jong utrai